Kublai phi baro kini longi kubor bam dagasngi. Lada omla ban pentrei kam salansar ya kamat National Education Policy kabha banang sangi shwa khnang banum kta iki khna puli ka jilla. Yathu unong yalam kinong hikai college ka jilla u Dr. DRL Nonglan ubdai u President ka Meghalaya Teachers Association. Na kaliang utay unong yalam Meghalaya Teachers Association nehu hadian ka jingya shang jingya lang ka bakarki. Hadian ba Vice Chancellor ka nehu Professor Shukla ula Shimrai Marway ban pen ko ngu yaki Principal Jongki College ban pen tray kamben yaka National Education Policy haba ka Academic Council kampat la ban airai. Kumta ka Meghalaya Teachers Association ka seng ka papet yaka bha kamiat Jongki nong hikay kibadai ki tribal bar kumju ba ka benta ka jingroy Jongki nong puli hapo ka school ba nehu. Barkumju iki college ki be ithu daga nehu kabu jingkali ya Vice Chancellor kumno ule bor ban Shimrai Marway pinsgo u President ka Meghalaya Teachers Association. U Dr. DRL Nonglan u yathu hood ka Ministry Puli Puthi ka Sarkar India kalada patha ya baro ban pentrei kamno ya ka National Education Policy Henry ha ka jilla Meghalaya na ka jingsgo thu ka te ka National Education Policy ha jilla dang janjar ban pentrei kam. Lada ompat biang patbit lang ya baro ki college bat ki samla puli lada ban shimbet ban pentrei la shimsnem yatu u President ka Meghalaya Teachers Association. Bom sultanat kan ban om ba la rai ya ka ba empat simrai tika kentu ba ka office jong o officer or special duty kumju ro ka office jong o Vice Chancellor jong ke university kindai ban shu kam ya ka ba ka borpen ya ka ba hakito kam parchem rai kata gre go wai nangta ka ba arpat hagato ga shiti loong ba kitu ki college ki basyam bon than ki jing la kalong hakaliang jong ki buildings ne la kalong hakaliang jong ki nogi kai ne kidai ban wan second ho ban yathu ye kita ki jing bat lada kidai ki jing ki ba shong nia an I lat ye ki bakin sedang hakawai ka slam ti kaniro kamsim don ka rai da ka academic council ti ban shubtha kumta namar kini kidai ki policy matter ti ban shubtha klem da rai da ka bor priya ti kalong ka bomla ban dian nangta ka jing I jong ka meta kalong ba kumno ndan art liki course naka benta ka ju ka batch jong ki khana ka wei ka course ka batmai bat ka wei pat ka course ka barem ka bamat ba ka bor jing tep ka jing hikai ka jing pulero kan ye pher tie ka meta hi ka snow ba ongno banshu naka benta ki wei pen bam da ka ja ka bala I naka benta ki wei pat ki khna ki ba ki college ki ba kham duna en pen bam da ka ja ka ba shishet khau at te phi kam long kan ti naka ta ka daw ni ong ba dei ban sedang bet season sedang naka benta baro ti ki college ki ba agajing sha ki balak kloy ni smutanat na gamta joki but ni hiru ni kwa ban sedang no tenri la dan pat ki college ki ba empat la bat sedang menta snem ti ke university kan thau ki la kilunti kan kum karukam GT ki subject namar ngi dan kita ki subject ki bangi ong ki multidisciplinary courses tingi dei ban ai ki option ki ba piang ye ki ba ladamot sisa ban sedang no menta ka snem arhajar arkhulai arkhosau ki tu ki college ki ba khamduna ki no hikai ro kin dan ye ki optional papers ki ba piang ba ki la ban ji te hagi ji sha kum ba kalong menta lada sha hi yakini ki college ki ba ong no menta ki dan tang ka art stream da ki dan tang ka art stream kin jet hi da ki multidisciplinary course ki bade jong arts namar ya ki tu ki course
la ban hikai da kino hikai jong ka astrim hi undai ban pen bore ki bakin jet taki tu ki multidisciplinary course ki badai jong ka science lane jong ka commerce ti hakis nam ki bahadien kila ban sa pan jingbet lane pan affiliation nakam ta ki tu ki wai par ki subject ti katakan senang ya hendai lada kwa ban sedang season sedang kamat ba dai ban sedang lang barokai umla bandan arjat ki kena namar ki rules su kinsepa kumno habaya ka ordinance jong ke university la penthamai kumno andam menteri kampiang dai ki barem nakam tai ki kena ki barem umla bandan arjat ki rules ni ki ordinance nakam ta ke jo ka batch jong ki kena tada dai ki ba umla ban pendaplut ye ki paper ki haban repeat lane yele biang ti kitu tingi la marsha hendrai ki bangi al demet haka juga snem kami tahi ka yang skamba umla ban ong ba yakatu kan ne pas dang la snem kan ba ki ba train sedang no menta dai ba sedang lang haka juga snem tilada ki college ki suthu ba ki la lakum no ban sedang la ka sedang menta tilada umdan ba shen jing te kamut la sedang bet menta ni kametaro ngimdan kanu kaji persyak nambangi kwa ba ke NEP 2020 kedai menteri to kendian ya pai mai dem ini jing ya dei kami ya ke choice based credit system kabamut ba la onga katin nang wela upgrade hagi babon kilian namar kan number joki papers mendeki courses kala kampon ti kan number joki no hikairo la kumduk no la daiban kampon ti la dala pentrikam nadu ketugas nem kuma pentrikam hiki university ki daw ki ba long ngidan sakut sa bat ka system ko barem kan balada la pentrikam pura ya to ti kala menta ongno hadu kat menta kasnem ngila kambet kambian hantu mila ben tu kisnem ki bapi ong bapi mentan ngimdan ya u bisi uba pura bon snem la sudan bet dau acting bisi ti acting bisi bon sin hi umla ban sim ki polisi matrar ki ba kia ta kata kedai ko wai tenrei hadin bala wanda bisi ka potong u Srivastava baru ki jing kira pun tham na ni ho simla ban pentri kam sipon but ngam dadan ka jing tho jong halor ka jing la tri kam jong rei kam sim dala ban panyat saprangkum ba kanihu mercua kalabat ya kapuram hakini ka than chatai lammingi sisa nihu ti kalalong ka university ka bala pau pha ka herno akitu ki snem kumba reunions snem to ti nakaliang jong ka state government ro kumban si ongno itep ba ka jing Christian pisa jong ka state government ya ki college support jong ka state ti kalong kabaret hado kata menchua ngidan ya ka policy ka batikna but ngidan ya ki deficit colleges but ki government kaptu kat nitali khambon ki deficit nantang ngidan ki ad hoc colleges ki yo ya ka jingseo ka ba da ka state scale but ka ti handai kimyo lut ki allowances kumbayo ka ki niki provincialized colleges lan niki college sarkar lan nikum ki deficit college lu kitu la yo lut ki jingseo parokhan but khamtam hakini islam ki ba katu kan ne islam khamman chua kila yo da ka UGC scale to ti handai menta la bon pausnam ngani thu epi amdan sho nagalyang ki college ki batmai baki yo ya ki ad hoc colleges ti men arsnam menchua la pentri kami kini ki people's college scheme ki kapto katni ki la yo ti kini patro kilom sakawai pat ka kategori kilom khambha bani ki ad hoc college handai khamdu na ye ki deficit
college lani ki government college ti kani ka jingwan ra ya ka people's college scheme ka along hi khandiat kuman ong no ka way ka policy ka bathma jang sarkar ne ka por jang o kani ka MDA 1 tin rai yekitu ki babon ki college ki bathma ai pade sim aishu ya ka ad hoc grant to ti kani ka dan pen ihi ya ke jing telot jong sarkar bakam la ban ai ke jing persen propian i college tikini ki college ki bahno kendong lele tepi ki long ki pada i sangswat sisha ten rei lada umpli college ro ke jing dawana kam ta ki samla jong itu ki dong kalong ke jur do kata kata ti ki mission ki hima ki snong ki pli college ti kattu karne napdang ki to ki ayo hi mentai ke jing pen benangam tep lano kin petrekam regi adon kattu karne na yosro pun ka mau sendam border area college pen hapno apo ka people's college scheme nang ta ka sangpung college pen hapno apo ka people's college scheme kattu kani ki ad hoc college kum ka sngaps im college mau kerwa nang ta kum ka nong talang college kitu ki ad hoc college I know ekni ka people's college scheme kila dan hi ki jing persang nrai na sim kelum ya barote ka jinga pisa jang sarkar kadang nong ka batuna hadu kata-kata ti kini ki pendong kan ya kini college ban sem jing ban pentri kam ya ke NEP 2020 na dok menta lakata ro ngam ong ba kimla lada ki pedbenya ya ka syllabus structure bati ki papers ki ba ngi lawanra naka benta kini ki ar semester kambat kasnem ka benengkong ki college lada ki dan ka jingkot jingwat kila hi basdang no haka jing i jonga ti hunrai lada kamdan ka jinga slok ka batikna habden ki bor panian jong ki college ki nohi kai bat kanihu tinga i kumba ka state government hai ini ipori bamenta state government kan namla banle ARM ya kene kicing